Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Namar kajing bamla jong ki company ban ay kajing syakri ka bapura kum baki pajba kila angnut barok shikatta nakaliang jong ka Khasi Students Union Maukorwat Circle hapo kajing elam jong Vice President Usamla Yangs Camps Emli harengkat kajing don lang jong ki dekhot kaseng menta kasngi ka khandai trik ubna yayong arajar arpuai kila laj ban khangtala yeki jaka balabu yeki mobile tower jong ki company bapher ki baju ay kajing syakri barok kawai ka Southwest Khasi Hills District Kiba kuntum nado mobile tower jong ke BSNL, ke Airtel, Vodafone, lembat mobile tower jong ke Geo Reliance, namar ke jing menti jong ki bor penya jong kini ki mobile company, ban ai ke jing syekri sikipat ba ki baju pendon kam ya ki mobile phone. Kani ke jing kang tala jong kini ke seng ki samla puli ya kini ki jakal balabo ye ki mobile tower, kalong halor ke jing thut syaba palat ke network ke balakta hadu kata-kata amtang ye ki pajba henry wat ye ki kena school ki badan kamban le ye ki online class hakum gani ka por baka khlam jing pang covid khat khandai kalawan lensham haka jilla meghalaya haduk mentang i ba kena kajing kran kajungi kena kajing le kerpat kajungi kamsem kena kaliang jong di company kimsem ai kano ka jubab na pajungi kimsem la ai kata kajing sakri ka papanhon na pajungi kumta kumbangilong na kaliang jong kaseng idai kaseng ka bom juda kran than tang ka tin rangi penpau be ki kam dan menta ha ka step ngi wan ha kini ki jaka ban khang talai kini ki tawar ke badan hapo jong kena ka dong kena ka area ka jongi kum kadak bangi penpau ka jing persya ya ka jing menti jo ki company paper ke badan ban sakri hapo jong kena ka dong ka than ke jongi ki bom chomala ban ai kita ka jing sakri ke bapaka bat ngi dawaru nang nei sekmat na kini ki company paper lada pikwa ban sakri na kamta jongi ka dong ka than sobha ai ka jing sakri ke bapura wadoman hangne tong ban kijit ya ka spa ka phau na ki breu jong kadong kathan ke jungi rei ada piwan hangne wan ban ai ke jing sakri ke papura ke jing sakri ke ban long ke jing hun na kamta jong upai ba babun balang mat knang bak tom long ke jing du jing mantoi nan pa jungi bat kinong sok snong jong kadong kathan ke jungi kumbang le ju pan pau na kopor se kopor kene ke jing bombyang ki ne ki na ruak hapo jong kene ka dong kathan ke jungi klakta sikadai omdei tang ya ki long khmi ki long pa ki bron kam ki bron jam tan rei klakta ruat ki khna pule kum ngilijupan kan mau ba kene ka snem kini ki por ke ba ke babun ki khna pule ngi hap ban le da ka online class but kene ke jing thot jong ka darwok kalawan ra ke jing du dong subun na kamta jong ki samla pule jong kene ka dong ka than ke jongi ba ha ba kidei ban pendap ya ke jing pule ke jong ki la hap ba du no ban ha jaka ba kin pas kala ban poir ko por ba kila ban fail ro tang namar ke jing bombyang ke darwok de nakaliang jungi ke kisu mokra circle ni dawa na kini company baro bakin sebhaun penbiang no mardor ya kena duak hapo jo ke jaka hapo jo ke area ke jungi nakaliang jungi ke ka seng ni sa sim jing perkhat nang desa khamat ki kisin jam ke ba ngin le ten rei tang kawai kalong ke bangi kwa ban krancai hang nei kalong ba kisin jam ke ba ngin sim nang desa khamat kin long kisin jam ke ba kham tang ai